Nga ai khublei phi baro nakaneka Good News TV channel bat nga ai khublei phi ha ka kerteng ka bathyang tam unong pan em jong yu Jesus Christ kanim ba bening kong ek ngimlak lam da pen pau ka jing song hu yu blei nakamenta kaneka step ka ba menta ya ka ba ngin yo ban ya perkhat lang ban ya pusan lang khandiat ha ka bidei bat ka ktin ka jong ublei ngala ka donut ka jong kala phai sha ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka balai kad khot ka balai ki kentin ki ba ong kumni u Jisu ulayat hu bat ula ong ha u shisha nga ong hame lemda khapat ya ubriu umla ban yo i ya kahima ublei ngakwa ban kren ha ka por ka bamta syapang ka jingkha arsin ho ni song thu bayakan ni ka kentin la kren da u Jisu Christ jongi bat la kren ha u Nicodemus ubalong unong yalam niam mo unong yalam niam bat namar kata ngisngot hu ba uni Nicodemus ulet ya ha u Jesus Christ hakapor ba dang menmit hot kala bandai namar balai ba umlet hakapor mensingi kala bandai namar ba kibriu ki abon briu ba bat kala bandai ru namar ba ki briu hang tu kimla ban kila ban yo i da ki parisi ya u te dei namar kata kadang ngisngot hu ba uni Nicodemus ulet ha u Jesus Christ damit te dei namar kata kadau kaktin ka jongble ka nega por ka bamenta bau Jesus Christ uong shisha nga ong hami lemda khapat ya ubriu umla ban yo i ya kahima ublei Nicodemus ulaban perkhat kumnu laban rungbiang syaka kemi syaka po jong ka kemi bat ban khabiang kumnu kumta hendrai u Jesus Christ u da ong syai ba shisha nga ong hami lemda khapat ya ubriu umla ban yo i ya kahima ka jong ublei tedai namar kata kadau ko para bangai beit hakani ka por ka bamenta ka jing skong thu kalong bangi ngi skong thu bat ngitip ru babaro ki banget baro ki kristan ki don kam ban yo ya ka jing khapat ki don kam ban yo ya ka jing kha arsin ka jing im ka jongki kani ka jing kha arsin ka dei ka assurance lani ka jing pentikna ka bangi ngilayo pediang ya ka jing penim kadai ka sil na umen sim bakhut ka jing shon sharp na umen sim bakhut perkhat phi kat unong yalam niam shu ong no lada ngidon kinong yalam niam hakani ka por ka bamenta baro kinong yalam niam ki babut ki balong ki kristan ki don kamban khapat kidan kam ban yo ya ka jing kha arsin ha ka jing im ka jongki ban yo mat ya kata ka hima ka jong blei kumbang ngala ong baka dika assurance jong ka jing pen im tedai namar kata ka daw ka jing khot yang abat yang ilang baro ka nika por ka pamenta kalong bangi ngin yit ya ladi ngin pet ya ladi hatu yang ila pen kha arsin em ne yong isudon tang ka kerteng ha ka balang mo ne ngi sudon tang ka kerteng ha ka yeng mane kumta ter hendrai ompat lapen kha arsin yang abat yang ilang baro tedai namar kata kadau ka jingkhot yang abat yang ilang baro kalong bangin yit ya ladi ngin pet ya ladi ngin skong thu ban ngin syempang ya kani ka jingkha arsin ka bau Jesus Christ u ong ya Nicodemus hakit khot ki basyadin yame don kamban kha arsin don kamban khapat yame tedai namar kata kadau yang bat yang ilang baro kibanget kibalong ki kristan ban yo ya katai ka hima ka jongblei don kam ban yo ya ka jingkha arsin don kam ban yo ya ka jingkha pat ha ka jing im ka jongi iwei pe iwei dai namang kata kadaw para banget be i ka jingkhot yang abat ing ngilang baro kalong mangin pet ya ladi hatu ngilang kha arsin ni em lada phila kha arsin aingu yo blei hadin ka jingkha arsin phin sa yo mat ki ei ki kamba ha ka jing im ka jong phi bar ki jing e rukin mat hi ha ka jing im ka jong phi hendrai ka jing kular ka jong u Jesus Christ u kular ba onnom ino yang i dalai ru em dai namar kata kadau don kam yang abat yang ilang ban don ya ka jing kha arsin
kum ki banget kum ki kristan ki ba sngo thu bangi long ki khun ki jong blay haga gospel jong yonis nong ba ning kong khot ka ba khat ar ba khalai ka ong kat ki bala pedang eu hagitu un sa ai bor ban long ki khun u blay om na ki bala kha om na ka mon u briu om na ka mon ka snam re ki bala kha na u blay ka ba mut kha na u mensim u jong blay tu blay ni rap yang un yarap yang ilang baro leng ba ka ni ka khubor ka ba khndet ha ni ka por ka ba mta u blay na ka benta ka buram ka jong u amen tu ngnya duai ko pa jung yu ba neng ada ai ngu si ka de ko pa bi it na ka benta ka ni ka por ngayo ban keren lingkot chapang ka jing kha arsin ko pa bi it ai bor ko pa bi ya ki para banget ki ba ya sngo ya ka ni ka tin ka ba im ha ka ni ka por ka ba mentang ko pa bi khna makin la ban sngo thu bat shempang ya ka jing kha arsin ha ka jing im ka jong ki ko pa bi it balada kila kha arsin ko pa bi it kinang ya chaprang lada kim pat kha arsin ko pa bi kinang ya duai kinang ya pai shemi ko pa bi khnang bakin la ban yo mat ya ga jing kha arsin ha ga jing im ga jong ki ko pa bi dan dan khalam ban ya ni ka por ka ba manta nga duai nga dabuti ko pa bi ya ka por ka ba sakti ko man ka ga jong mi ha ga kerten u Jesus Christ nga pan amen